Treikam jong ka UPP. Hynrei wat ïa ki longïing longsem, ka kam ïing kam sem, ki hikai ngi pynsngewthuh. Namar kata ai ba ki, ani kham shane khnang ba kita nangta kin ïoh ban ïa wan. Kata naduh ka mynsiem bad ngi da khmih lynti ba u Prah un long, un ïoh ïa u nam tam nangne na poh Sahsniang bad na kine ki dong kiba marjan. Khnang ba ngin ïoh shisha ïa ka hok ka jong ngi, ba ngin pynskhem shisha ïa kata ka jinglong trai ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu, bad ruh ngin ïoh ban ïalam ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi ha ka lynti kaba beit, ha ka lynti kaba weng. Ngin ïoh ïa ki longïing longsem kiba don burom, kiba skhem nangne shakhmat, ko ki paidbah, da kaba ngi shaniah tylli U Blei lyngba ka synshar ka khadar ka bhut. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por, ngin dei pyrta eh, ngin dei pyrta jan, ngin dei rah ruh ïa ki kti ki jong ngi kum ka dak jong ka jingmynjur ba ngin ai sha ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sa shisien pyrta kham eh. Ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. To khublei shibun sir ïa kito ki ktien kiba phi la pynsngew. Te ki paralok ba ïeit, ha kane ka por nga don tang katto katne tylli ki mat ïa ka ban pynsngew pdeng jong phi. Nga kwah khyndiat tang ban pynithuh ïa lade. Nga dei Dr. Ricky A J Syngkon, da don ba pang na phi ha kane ka por, phin wan sha nga pan dawai te da ba pang ka khlieh, nga da ai dawai nga ïoh pang sa ka kpoh. Mo, ba pang kpoh pan dawai na nga ba nga dei doktor, lah ban pang sa ka khlieh, namar ngam dei doktor uba sumar briew. Nga dei doktor u nonghikai hangtei hapoh skul Bah NEHU, uba nga la shakri ki khun samla hangtei hapoh skul Bah NEHU mynta la kumba 22 snem ei ei. Bad sa kawei pat ruh ka kam ka long tang kum u shakri uba rit jong U Trai. Te kita kine ki ar tylli ki kam kiba nga ju ïeit bad nga ju bang lyngba kine ki snem ba bun tylli kiba nga ïaid. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong nga, nga heh ma nga ïa kane ka jylla ka jong ngi tang 15 sngi nga tam ma nga. Nga heh ma nga 15 sngi ïa kane ka jylla. Te phi lah ban sngewthuh katno ka rta jong nga. Te bad nga shong nga sah hangtei hapoh Nongstep. Bad nga sngew ban ai ka burom sha U Blei bad ïa ka party ruh kaba la ai ha nga ïa kane ka lyngkor ba ngan kit ban bah kawei kum u General Secretary jong ka party, bad kawei pat kaba ka party ka la ibit ïa nga ban pynïeng kum u kyrtong na ka bynta kane ka MP election kaban wan. Te kine ki dei khyndiat khynsoit kaba ïadei bad nga. Ba nga shu kwah ruh ban ïathuh ïa phi balei ba nga mih shane shakhmat, ban mih na kata ka jaka kaba suk, kaba ym don kano kano ka jing ban shah kynthoh, ban shah kawang ktieh, ban don na kata ka kam kum u nonghikai bad kum u shakri jong U Trai. Ban mih pat sha kane ka lympung, ka lympung kaba ki ong kata ka politics ka long ka kam kaba jakhlia. Kata baroh baroh ki ïakren, ki ong ka politics ka dei kaba jakhlia. Hynrei haba nga mih sha kane ka jylli, haba nga rung sha kane ka kam saiñ hima sima, kynmaw ki paralok ba ïeit, nga rung Wat la nga tip shai, nga tip thikna ba ki briew baroh ki ong ka kam politics ka dei ka kam kaba jakhlia. Ka kam politics ka dei kata ka kam kaba lada phim don pisa, ym long ban rung shathie. Khamtam lei lei ha ki sngi ki por ba don ki election. Kumba don ba ong ïa nga, ha ka por ba ngi khun election nangtei na poh Umsning, ki ong kumno, babu, phi ïa kren election khlem pisa te ym long, namar ba ka pisa ka kren briew. Kata kaba ki ong ïa nga. Hynrei kaei kaba ka daw ba kaba nga mih shakhmat ka long, ha ka jingïaid lynti ka jong nga 52 tylli ki snem, kaei kaba nga ïohi ka long, ïa ka jylla ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ha ka jaka ba ka nang kiew na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan. Namar ha ka por ba ngi ïoh ïa ka jylla kaba pura, ngi ïoh ïa kata ka jylla kaba la biang lah ban ong ha kiba bun ki bynta. Ngi long kata ka jylla kaba la biang ha kaba ïadei bad ki building, ha kaba ïadei bad ban pyntylun ïa ki kam jong ka sorkar. Namar hadien ba ka sorkar Assam ka la ïeh noh ïa ngi, ym dei ba ïeh noh, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ka sorkar Assam, ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla kaba pura ha ka 21 tarik jong u bnai ba nyngkong ha u snem 1972. Bad kumta ïa kane ka sor bah Shillong, kane ka sor kaba mynshuwa ka dei ka nongbah jong ka jylla Assam. Te kumta ïa kane ka nongbah Shillong ngi la shim ma ngi bad ba ka dei ka jong ngi hi, bad ngi la ïoh lut na dong sha dong, naduh ka Secretariat, naduh ka Ïing Dorbar Thawan, bad nangta kiwei kiwei ki tnat treikam, ki office building. Bad kumta ter ter ngi la ïoh lut, ngi la biang lut na dong sha dong. Ngi long, nga ju ong, kum ki khun kaba ki kmie ki kpa ki la pynbiang lut na dong sha dong na ka bynta jong ngi. Te kaba sah ïa ngi ka long tang kumno ban pyntyllun ïa ki kam. Bad kynmaw ngi long ruh kum kata ka jaitbynriew riewlum kaba kham shai, kham paw na pdeng ki paid riewlum ha ka ri India baroh kawei. Ngin kynmaw ngi la pynmih ïa ki khlur kiba pawnam ha ka ri India hi baroh kawei. Ngi la sei ïa ki briew kiba pawnam ha ka ri India hi baroh kawei.